ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir do biyeng jongpi. Habadon kamon kelat kalenti kadon. Kani kade ka kentin ai men sim jang ki reo start ya kitu ki badan shisha ya kamon ka bajwat makin poi syakathong. Sakawai pat ka kentin ka baong. Maka jingdok kamla man khanglat ya ubreu ba unlong ubastat lada udan shisha ya kata kamon. Kini kidai ki kentin ki bayahap bat kani ka khubor kabangin walam syapi menta. Kani ka khubor kadai syapang uweu samla ubawan ka longying longsem ka baduk. Henry udon ya kata kathong ha kajing im jong u ba unlong ubanang ubastat bad harengkat kajing kershan lang jong kikimi kikpa utre sitamru da kabor lajong ban pendap penbiang ya ki jingdon kam jong u shimet uni usamla ubadang arpu arsnem karta udai ya ubalatip kerteng kumu Gabriel Madur uban nakasnong jair kasnong kabadan hakithan Mauhati Ribhoi District. Ya ka bay jhur bay tawai kum to dapang teng ne ba don kam ban thet sabti ru ya kata te ngalala hi nrei namar ba yau khau te ngi namar ba ngi de ki bunong rap te yau khau te ngi ladanga yo ban le chnong kum to te nga national hing ngi ket chane nrei teng da de bom pai ban le chnong te kumto hinga syutit na sini. Usamla Gabriel minta udang puli ya ke BSc 5th semester ha Sankardev College Shillong. Minta ngadang syudap ka semester ka ngadang syudap ka exam jong ka 5th semester BSc. Kadau ba pelong inga ban dikit-dikit sayo kalong ba kawe kade naka jing kwa jonga ba nganlong ban yo hi la jong ka kamai sakawe ru long ba ngade naka family background ka baduk te long ban chu depend sa ne ki kimi pa habaladan la ka bor ngam das ngo dan hak kain ban chu pan cipan na yang habanga ngala kamut balenga ngam pendan kam hok ekapor so ki parar ki bun ki badang ya late school te katai ka bapelong yang ban yang dah lagi jong kecap Usamla Gabriel upendap yaki jingdon kam jong u kibaman kasngi da ka ba ulait ban bela kitnong hayodo pada ka jing ya keren bat ngi ulaong baki kimi kikpa kimsha ya u namar bakarta jong u kadang red henrei ulaong ba sngodei ban supan bet nalayeng kat ka ba udan kam khamtam baki kimi kikpa kilong kibaduk bat usngau ba uhap ban le ai naladeru kat bala ibor ban yarap lang yaki hakaban ningkong uliyatho ba udan ka jing sngle ran Henry lada pensngap ya ka jing sngle ran ulaong bakan empoi shano ru kumta uhap ban bretno ya ka jing sngle ran shajngai perbanga sedang nengkong ka don hai ka jing ran nomor ba kam sim ka kwa e ban tre kam Henry ka kan sadon ha ndala po hayo pat na yung ngisno kumbam dan jing ran en rain ta la po hayo pat tang ban king yo staru haka si ka ban kong semjik Henry hadin pada suki-suki ngasmuthu ba
lada le ran miok pisah hab ban not bej hab ban iu bej nang ba ki briu kin i nang bagi briu kin ajengkit por ba ya kenduk kum turu nga kat bakin dah keren maki ngala ong o pi wan yo pi iu kum tu ma ngala keren te kiru kia keren te teng nongkong ngas ngule ran bani kenduk ki perlok hadin pat ngam le ran chu nomor ba astu ba kano ka kam bangi treru ka de tang ban yo pisa dangi de ka dangi de u ru ka la ban ong ka em hi ka de tang ban yo pisa namar ba la dangi don pisa longi ki jung don kam jung iru ngi la ban yo dangi don pisa pa de ban le rum nang klam ka pisa te ngas thu ba ka de ka jing kamai but kam lele la wat la da ka de ka ba syukit jingkit Nrei haba ngiyo da kajuk ke pisah. Haka jingya keren bat ngi usamla Gabriel ukwa baki wei ki samla pule ki ba wan ka longying ka badok kummau haba ki don nya ka met ka ba shat baklan kim dai ban shu up bet nalaki ki me ki kpa ya baro ki jingdon kam Henry ki dai ban persang ban le ai nalade ru khnang bakan long ka jing mentoy yaki hi ka kubur ka bang akwa ban Aisyah baro ki bapet ya kan ka yu kham tam ya ki tu ki baduk kum nga ka long ba kim de ban sngo marwei la ne kim de ban sngo ba imat tangah yu baduk tam perthei ba long kum ne ba long kum ta andre da ki yo i hang da ki yo i kan ni kan yu sebakin kin ong ba o utaru udei wei na ki balong kum nga la da uta ule kum te kamut wat lada hapdeng ke jingduk udang peteng ke jing pule badu dah tristam kemut bakiru kila ken banle kamde ba batanga bala banle namar ngai ngaru ngai ngapet ki video ki ba I'm sim ki ong ba kum u MBA chaiwala nang ta MA English ngai ngapet gitu ki toru ki de ki bru ki balanang lastat henrei ki shudisha hajingsha ka qualification jengki bat ka kam baki trei kam daya hab henrei kadai gatahi ka ba ke jing shulur jengki bat ke jing bom khen jengki ka kam tang ma kadai ka kam kamut kanu ru ka biang be tenga kwa ban kentu kan pham bam ta ka singiru habang atip ba ki khot ki bati CCTV ngashim nga kwa khnang ban sementara kan ka program namar ba kum sebentar ban expose ya dia ba ngaru ngade baduk Henry nga lej school kum balong lem ki we nang ta bat ki no ki khna la ne ki breu ki ba semden jar la ne ki ba baduk lada pi biang hi kamet ka phat kamut le bet ka ai ka ba phila ka ba ai jing mento ya phi ba phin choose ngosi la ne ba pinchu perkhat namar kata kajing perkhat kapor kali kaya Henry kapisa la ne kanu ka jing mi phinom dan nama kakam te ngai I kadang buan Henry ngahi la de ngamla bantre nalor kajing penlai jingmot ha kajing puli usamla Gabriel udanru kajing sngo tenat ban shna yaki project bapher Bad hadin ba uladep shna uju tap ha ka YouTube channel jong u khnang bakan long ka jing mentoy yaki pat ba ki ba pek ula kerpat ru yaki pat ba bakin pet yaki YouTube channel jong u bad ban kershan ru yu da ka ba like bad subscribe ka YouTube channel jong u kadai ka ba ula ai kerteng Gabriel tap nya sutenat ya kene kam banga tre kam kijingkit hayo Henry lada long ka bala long ka bakham nga kham sutenat ka long ban pelut por ha ka ban le research ban snai te ngadon ka YouTube channel ka bang ai kerteng Gabriel dash shu I space kumto nang ta tek te lada pis ngutenat ya ki video jonga sungbaha ban like ban share kum gajing kersan jong phi na benta jonga